Kini ilam jaga seng H&M South Castle District seorang kia tu macam kata pudi ke samaram anda ika surak naru mau jerong hadu seorang. Kini kalau hadir ke kenduk juki bad ki engineer, hadir mikirong jerup ya kejeng seni jaga surak naru mau jerong ceruk seorang ke balabu shibun ki pai ba ha kejeng. Kali yang ka H&M South Castle seorang ai hublai ningkong ya ki MLA jongka sora bat sela konstituensi ki bala warna ya gani ka systematic program ka badi ka skim nang benta ka surok na sora silinter hadu mau jerong bat hawe de bakani halor ka jing ut jing nam ki pai ba ngilawan banjurep bat ngilap bakadon ka jing buteng dan ka jing penslam ban tre kani ka surok rei ha ka jingwan bat ka jing train kan bat ISDU badi pe ya kani ka sora division road ni sngotanat sibun ba I la ai ka assurance ba taha kini ki khandiat si indirect no ya kini ki kontraktor ki badi ban tre ba ki de ban tre no mars na ailat ka beneng bat ka surok saisien kum ka karo na ka seng ni kwa ba ka diga skim ka ba khat ar krur tam kan de ka jingmen toy om tai kontraktor de ka jingmen toy ye ki pai ba nong lek nyawan kham tam ki nong nadu ki nong tre sarkar ki nong khai ki nong lek yo bat kum ta ter bat sakoi ka khubor kalong ba hakok niu I ya kani ka surok ka baladat siang dang ha kini ki khandiat banai hang ni ha dong school ka bade ka lower sora kaladon no ka jingjulor ha tu ka surok tina kalian jungi layo bani keren di SDU bat nisnotonat bat ida ai ka kitbok kiru yang hiru ya iba ilong iba kloy bani trelang nomor ba I la ai ka assurance baya ka tu ka surok kontraktor ki bade ban tre ka tu ki de ban tre biang saisien khanang ba kalek kawan ki pai ba kanlong ka baya baik ya ti